Kabor Kapatisi TV Kabul Kamashin kabalas nakarpang kabakhamskem khamstet khamklan batbaduna bam umpnia Hakar pradri urusaw arajar pausan hakapor kendai shiteng minmien ka Kynhun ki bru ka bakat arngut kenthop kowe ka kenthei kila Shoh yu banyo thaba apu wais nam karta bru kor barlang marbanyang apu saus nam karta bat kene laja haulum Jingtep Lawmali ka kum khubor ki pulet kila plai pai ba ka website jangki long bahadim badap Shoh ki ki bru kila phet krat no bru arngut ki bla Shah Shoh kila mensaw balapun kit ki Shah Civil Hospital Shillong hakuwe pat ka khubor Hakar pradri urusaw arajar pausan hakapor jpubu jemen miet ki pulik layo Jingtep bo wi breu blatip kerteng kumu bright star ping ro bula Shoh utip borlang shadam bat kening laja hakse pendeng mauring keneng utip borlang ula mensaw balapin ke u Shah CHC mauring keneng hinde lapin kendria u Shah Civil Hospital Shillong kini kelongkat kongko khubor ka bagi pulet klaplat pat ba haku website jongki U champion uba shisha di uta uba itho ya uwe pat champion uba tip pan hapan yakun wat yeladi panjam shakmat nakata kadao ni tip pakan nongre snap yeng ka dangkam da u champion ka thalai u amritsem ka CSH gel technology jongka ka aya ka jingkran ka jingret ka bajanai bat ka jingjali amritsem